ka chia sang ken thei balang presbyterian mawro ka ai khublei bat pdiang sobha ya phi baro bat kada ya wer ya phi ban page bat khmi ya ka ne ka program link ba ka YouTube channel jong ka balang ki ba don ha ki nu ki jaka ne ha ki yeng kisem tu ublei unda kerku ya phi baro ngin ya pendam ki jeng duai kublei kukpa jongi ubah beneng me balong utan rai jong ki a baro har po kanira pertai ngi wan hajan jong me ko pa ba e ya ka bangin aingu e ya me namar ka jing e bat ka je lam ka jong me ya ka je sengken the ya ka bakan yo ya ka ne ka lan ya ka bangin ya don hapo ka yeng ka ba khuai ka ba kentang ya ka bangin ya ka jing shakri ya me ko pa ba e ba isnei ya ka ba mi menang isnei ban ya rab yangi ya ka ba men ya lam yangi atrai ba e ba ki jing shakri ki jongi ken trai ken long shi shagi ba pdiang hon hak mar ka kher ki jing isnei ke jomi trai ba e men don ringkat bat kan ni ka por ka ba kodor ya ka ba men ya lam bat men kerku ken trai ba e ya ki no ya shimbenta baro ken trai ba ba kum jo ye pastor bat ya ki nong penbet penbiang ya ka ne ka program ka bangin penda ba ka ne ka chan min kerku ko trai ba e yang i wei pa i wei sngo ko trai ya ki jing duai ki jonga man ngada duai ngap kerpan ngapan tang haka kerteng ka jong Jesus Christ nong penem amen ngin ya solang ka jing ruai ka ba sau spa sau pulai hadien ka ne ka jing ruai ngin yo sngo ya ka jing pulia na ka ten ublai bat banduai na Mrs. Grace Nolen L nong piur hadien ka ne ka jing ruai in sashim ya la ka benta kumnu ya ki bajel liu hi kai try dengan sungklan ha ki jing at phulung jongki ngan shem ka jing ne ran ka jing ruai ka ba sau spa sau pulai cho ya lam ya ngi ko ken rat kat ba ngi dang ya cha pran hai ki len ti e bat ke lan ki ba ngi Joy, jong ka perthei ki pen dap da jing bom hun kum non ya ki ba jel liu hi kai trai ti ngan ngau khlan hai ki jing an helong jong ki ngan shem ka jing le ran ai ngan ko mi sha ki joy
shua bangi let lang blai ke jing duai an pensngo kat tu kan ni nak ting ke jong blai bangi la ban shem na gospel yones galenong ka bakat saw ka dekhot ka baningkong ba ka dekhot ka bakat san bakat riu kumju ru na ka shiti shaw Filipi galenong ka basaw ka dekhot ka basaw ter kigintin ki ba ongkum ni wat ki ku slai na ka do no jong pi dunget pi hau blai dunget hangaru lada pi iet yanga tu sumar ya ki hukum jonga ngaru ngan duai ya ukpa don aya pi ya wei pa unong pentingan uban ya sat lembat u pi hala kerta do pin ya kemen no hau try hala kesngi do nga ong pat do ya kemen do ai baga jingya sha jong pi kan pau hagi brio baro utrai ulajan wat kuslai ya ke ru henrei ha ke baro da ga jingduai bat da ga jingkerpan bat lembat ga jing aingu do pin tep ya ga jingpan jong pi sha ublei de ka ta ga jing sok ublei ka ba palat ya ga jing shampang baro kan ri jai ken ya gi do no jong pi bat ya gi jing mot jong pi ha ukres Yesu dong ni lai lang blai ga jingduai kukupan cungi bahmning sai sen pa try ngi wan hani ka por kan try bi yen ban ai ngu ban pendan buram kan try bi yen eme kan try bi yen ban melo dan kat ini kisni tayo ki banai kisna malalek no baro kan try bi yen kam tam ne ka por kan try bi yen kum gajing seng kan thai kan try bi yen I belong ini gajing seng kan try bi yen limba ka YouTube channel jang ka balang kan try bi yen dunang penchat bor yang kan thai kan try bi yen bangin la ban pinya ya kalau rama gospel jong me shajong ba kham shajong kan tribe yen ma melong blay bam ju no ngi kan thai kan tribe yen me ri sumar ngi kan tribe yen me la pelai ru yang ngi ki jingma ki jing saw ki jing pang ki jing stom ba ro kan tribe yen ngi doai ru kham tam ni ko por kan tribe yen na menta kan ni ko program ka jong ngi kan tribe yen inong kran kham tam kan tribe yen badan ni ko por kan tribe yen bai la kan tribe an sam mi ko khubor ka jong me ringkat ka jing don lam ringkat ka jong me kan tribe yen ni long kan thai ki batlat kan tribe yen khlem ka bor ka jing rap ka jong me ngi dum la kan tribe yen man long kum ni kum bangi long menta kan tribe yen don lam ringkat ba ki tu ki kun kan thai ki badan ha padang ki jing jar hala yeng la sem ha ka im lang ka sa lang ha baro satlak per thai kan tribe yen I ba shem ki jing ki jing jar ha ki baro kan tribe yen dalam rungkat ru kham tam kerpang kan trai doai kan tribe yen bangim la kan khlem da ai ngu emi kan tribe yen ho kan tribe yen mem chum la no ki jing doai ki jing kerpat ki jongi bangi sakat tu ni singin yo pat kan tribe petengi ki jing seng jongi ha ki yeng jongi kan jing mani ki jongi kan tribe yen ngi long ki brio ki pop kan tribe yen lai ban mi ai sngap ya ki jing doai ki jing kerpat ki jongi ki nong pop ki barit khlem ki jing rap ki jongi ngi nom la kan tribe yen man long kum di kan bangi long dalam rangkat begini jing seng jungi na do bastang do bawai no jangka hindi baro apan ke teng ju sukuras nang pedem na do mentas do pam jukuru amen Hakan di kapor kum kejasan kentai ngim la klam das ngongo ya ublay bat ngin ai ka buram ka babahatam ya ublay ya ka ba simla eno ingi hadu kan ka khlemat ho hakini ki tayo ki banai ki blali no kum kejasan kentai ngim ju yo shu bangin ki sakiyeng ka bakin tam ke jong blay hindai ngi ai ngu ublay ba hadu kan ka khlemat udon ringkat bat ngi hakini kapor bangin yo banya simbentalang lingba ka YouTube channel ti kum ki jasan kin thai ko ban pin pa hang ni ba ngi ai khublai ya phi baro ki para long kemi ki para bangai bat ya ka balang hi baro ka wei ki ba ki phila ji akirshani ngi na ka wei ka po sha ka wei ka po lingba ki jing tuai jong phi bat ki jing ai ki jong phi sha ka kam ki jong blai ti ka ni ka po ru ngi pin pau e ka jing sngongo bat ka buram bat ngi ai khublai ru kham tam mi pastor ki teman pasan baro ki baju ya sim bentalang bat ngi ki jasan kin thai ha ki program ba phe ngi ai khublai ru ya I master pens khamlang rinja master iban nong room ki bala le ya recording but editing ya ki program jing san kin thai ban pin mi ha ka YouTube channel jong ka balang
บัดคำตำงี้เป็นเปล่ารู้ก็จริงไอ้คุบเลยไอ้มาสเตอร์บาลมีลิงดอลงพิวร์อีบาจูอีกระชานี่งี้ก็จะสังกันไทยลิงบ้าก็จริงตำก็จงอีลังอีดอนหักกันดูกับเบนตาและนี่คือโปรแกรมจงก็จริงสังกันไทยอีลองอีบาลักลอยบันยารับอย่างงี้ตัวเบลก็จริงสกนริงกัดบัดพีบารอกอีบาดอนเบนตาลังบัดงี้กุมก็จะสังกันไทยบัดที่paraบางไงบัดยากบาลังฮีบารอกเอาไว้คุบเลยชิบุนngi pen pau ka jing sngongu but I kublei ye Mrs. Grace Nolan el nong pior ibala ai ya ka jing pule bat duai hapdeng jongi but kum joru ye skeptri ibala ai ya kitu ki jing pen bana tu ublei unda kerkhu ya phi ringkat lambat ki jeng kisem ki jong phi menta ngina ya poi shaka weipat ka benta haka bangin yo asngau ya ka khubor ka ktien ka jong ublei na iwe I long kemi I Mrs. S nyota I balong I nong ya lam jeseng kan thei bat I treasurer jong ka jeseng kan thei kumta la karpat ya I ba in shem ya ka jong ka benta Ikong ibayalam ya kena kejing seng jungi ha kena kapor. Ki paralong kemia baro jong kejing seng kentei balang Presbyterian Mauro. Ki bayo I bad yo ngau ya kena kejing seng lingba ka YouTube channel jong ka balang Mauro. Bad baro ki para banget jong ka balang bad ki wei de ki para banget na ki wei pat ki balang. Kibayo I bat ngap ya kani ka YouTube channel jong ka balang Mauro nga ai kubele ya pi baro haka kerteng ka badon bortam bat ka bakrautam ka jong utrai ba unong pen imjungi u Jesu Kris ni pen pau ka jing sngongu yu ubelei ubala plie kani ka lat lingba ki kor ki bor jong ka juk ka bamenta mangila ban syakri lang ya u lingba kani ka YouTube channel jong ka balang Wat ladang imla bandon lang hayeng mani kum hakapor ka bamensua nrengila ban ya sakri lang ya ka kerteng ka bakrabat ka badon bor jong lingba kane ka YouTube channel ni aingu yu blei bangila ban long kum ne kum bangilong wat apedeng kat kane ka jingjia ka bala pen jeringi lingba kane ka klam kobet kat kandai Haka sedang jong ka klam ngida knyo da ka jingting bat kane ka jingting kalakta ya ki jingmut jing perkat jongi bat ka pertei kalakla khong ponglun nreikat banang ya kisngi hapeng kini kisan ban hru banai lingba ki jingit wai shet them jong baro ki bangai ha kanu ka balang ka bakidon ka jing sngo jai ka mensim jongi kalawan namar mentang ila melin banya im hapedeng kani kaklam ban ngila sedang banyak teriak ta kumbaju long ringkan kijing pikir bat kijing bu bet bat buat renti ya kita ki protokol ni kijing beta jong ka sarkar bat kumni ngilong kumangilong da kijing isne bat jing rab ublei kum ki brio kani ka pertei ki balong ki kemie ki pa halaki yeng kisem Ki balong ki babun ki kam ki jam ki bangi haban pendem bat ki babun ke jingkit kli ni aingu ya ublei uba judon rengkat bat ngi uba pen klan yang ngi ba ubaya rap yang ngi hakini ki jing ya lenti jongi ki bangi haban kiu ban hiar ya ki jing ngitip henre ngitip ba nong ya rap bat nong kersian jongi ubaya rap bat batin yang ngi haka lenti ke jong bat uya rap ban penla ru yangi hakan kapor ban don haka yeng jong ban syakri bat pendon burom yu bat ban bu yu hakmat ki ei baro bat ban sngo tu bat dei tang ma bangide ban ai ke jengu bat kaburom kabah kmat to ublei un ya rap yangi ha oi ngamdan ka ei ka ba pelane ka ba pim pat jio sngo nrei ka ba pila yo sngo na kapor sya kapor Kani kalong tang ka jing pen ken mau rei baro ngitip baka ktien ubelei kam juman rim
kalong henry ke jutamai na kapor sya kapor bat kum kat kum ke jeng persat mansiam ublei bat bangai skem bahkan kaporu ublei un keren pedeng jongi da umansiam bakut jong u lingba jonga ka syakri ka batlot bat bam sempang ya ka ketien ke jong u ring apen ko ngu ya ladi da ka bakermen skem ba ublei un keren pedeng jongi kaba unkeren ningkong yang kaba yang hangni unkeren langingi baro kiba syak skor badyo iya kani lingba kani ke YouTube channel kabenta kaba ngakwa ban ya perkat lang hakani kapor kalong naka gospel uyo anis lenong kaba saw dekot kat saw kiktin kiba ong kumni nrei unuru ubadi nakataka kabangangan ai hau om sliang lanuru nrei kataka kabangan ai hu kan long hu kapukri ka kabakersoi sya ka jing im bam jukun tonginya pendem lang kamat ublei ke jing tuai ko pa jongi ubah beneng ni aingu yami bamela penla yengi kum ke jing seng kan te jong ka balang ban don apo kan ka yeng ka bakentang jong mi hapdeng ki jing ki babun trai kabakum ki balang ngimla syu ko trai banya lumlang kum ki jinga sengkente banya syakri lang yami ringi aingu ba mela pli kani kalat lingba ki kor ki bor jong ka juk menta ba me penla ko trai lingba kani ka YouTube channel jong ka balang banya syakri lang yami ni dua ya ke jing don rengkat ke jong mi nado bas dang hado bakut no kani ke jing syakri jongi baki ki bangin sa pendem kinlong da ka jing ya lam jong mi shimti yang iwe pe iwe shimti ya kani kapor but ai bak mun sim bak jong me un yai keluit ko trai bangin sngo ya ka bor bak ka jing ya lam jong mi shiken tien trai ni duai nam ta kani ka klam kabalak ta bor ba ko trai yang i baro ko trai ya ki ri ya ka ri jongi ya ka snong jongi baro trai ni duai bak mun sim bak jong mi un le pla ko trai ya ka bangin sngo ya ka jing ya da jong mi ai baka snam jong me kan ri kan daya baro ki bang nget bat ki basane ami baka ni ka klam kan nom la ban le don bor ni nget kem trai baka bor jong me kalong ka bakraw bat ha bangi shane ami men pelat yang ina kan ni kum te trai ya kan ni ka klam bakan jano na kan ni ka pertei metip khamba trai yang ni shane ya mi Sim yang i kumbang ilong rengkat beki jing duna ki babuan ki bameyo i yang i nrei trai melong uba i yang i uba juyarap yang i por baro don rengkat trai naduk bas dang haduk bakut kene ke jing syakri jongi na bai kini ni pan haka kerteng utrai ba unong penem jongi u Yesus Kristus amen ngan puli biang sa sisien Yohanes lenong kabasaw kedekot kabakat saw nrei unuru ubadi na kataka kabangangan ai hu om sliang lanuru nrei kataka kabangan ai hu kan long hu kapukri ka kabakersoi sya ka jing im bam jikun kumbang ya tip baro syapang ka jing ya kendu ujisu bakatu ka kentei nong Samaria haka gospel u Yohanes lenong kabasaw kabau ujisu ulapan nakabandi namar ba ulatat bat sliang Hadian ba ula dep ban yalap ya kipai ba keleng saudong. Ula yai lenti na kasnong Samaria, bat haka snong sikar, u Jisu ula syong tait hajan kata kapung kabade kapukri u Jakob nadu kipor barim. Bat ula pan na katakan nong Samaria, namar ki senran jong kidang lek tiet jeng bam, namar ki layat tangan baro sisngi. Kataka kentei Samaria, namar bakam itu u Jisu, kala keli jeng keli bun jaj bun rukom ya kaba baro ngitip bar hakat khot kaba khat ar kala keli ya hato me kam kraw ma me bani ukpat men jungi u Jakob bala ai hangi yakani kapukri bat hiru uladi nakani ki kun jong bat ki jingri jong uru hakaba u Jisu ula jubab yakka hakat khot kaba khat lai ba ubrio baro ubandi nakani kapung sliang pat bat kadekot kabakat saw. Nrei unuru ubandi na kataka kabangangan ai hu sliang lanuru. Nrei kataka kabangan ai hu kan long hu kapukri ka
kaban kersoi syaka jing im bam jukun. Kani ka kentei nong Samaria, namar kani ka pung ka ai jing suk, ka ai jing shngan na ka jing sliang pertei. Kas ngau bakat kani ka pung ka ba okupat menjong ki u Jacob ula bu yaki, om dan syu bakan ya nujor batno ru. Kumta kala kali u Jisu, namar bakam simtip ba u Jisu udei u ei. Hendrai kani kecing keli jong kani kentei nong Samaria, kadang yai keli haduk menta meniru, yang ngi ki bakwat yaladi ki Kristan. Buon nangi ngi sngau baka jinglong Kristan jongi kadai karukom bat kaburam kabangiyo. Bangi lalong Kristan ngi lalong ki briu ki bakiwei kin ken bha yangi kin ken riusha yangi ka jinglong Kristan jongi ka ai jing sngan yangi hakmat ka pertei rei kum ki Kristan kum no ka jing im jinglong jongi ki baman kasngi. Namar ke jinglong Kristan ka dawai ki jing im jinglong babha haman la ka klip mat ke jing im jongi. Ka jing im Kristan ka long bangin trei ne yale ban yo ya kata ka jing im bam jukun ka ba utrai Jisu ukular yangi. Ka jing im Kristan jongi kam syukut tang bangin syupen i ha ka pertei ni syupen pau bangin lalong Kristan da bangin hiar pateng na ka jinglong Kristan ne baki yeng jongi kilong Kristan da ki bon pateng rei ki Kristan ki besisya ki dei ban don ya uso jong umensim kala tiasan arpuar kata ki badon ka jing ien ka jing kemen ka jing suk ka jing yai sya aslam ka jing le sebun ka jing bha ka jing yai ne ka jing jam nuot bat kabor halor ladi disiplin. Lada ka jing im Kristan jongi kalong tang ka bapau syabar kalong tang kum uding ubayar ki tengan bat ki sla ki bajerngam. Henre enda wat so na uta uding nginem syem so ei ru. Ladon ka we ki jing itu kana syapang uwe utemen ubale jing le syajengai. Ulat tait bat ngau tengan Syabab palat kum taban penkedang ya ladi ulat tiet kan. Di bandap ya hak tak jinglej lenti jengai jung Namar kalenti kalong ka jengai bak jing tangan kalong syabab palat. Perkat bak takakat ka bu utiet. Kanum la ban penkedang ya kum ta ulaong bangan bam syua ya ka snap bat hadien ngan sabam ya ka met ka cibin. Nre usyam batang kita ki snap kan kila penkedang ya Na kani kanuksa kapan iya ke jinglong Kristan, om dei tang ka bapau syaban, mereka dei ke jing don u Jisu Kris, hapo ka dot nuot bat ke jing im jongi. Kaktien u belai ka ong, haka ar korin lenong basan dekat kan nyo ko ong kumni. Kum tala da u ei ru u don ha u Kris, ulong u jing tau temai. Ki ei ki barim ki la du no, hakmi ki ei ki la jialong ki batemai. Kata ka kentei nong Samaria, kalaya ro ya kata kapung ka ba ukupat men jongka u Jacob ulati bat bu yaki. Kapung ka ba kersoi da ka ombas ngiam babang ka ba ai jing tengen yaki nong Samaria, bat yaki snong haruot akyar jongka. Haot utrai Jisu ula menjuri kata, bat ya jing bha jong kata kapung tang ba uong. Wat lada kata kapung kalong ka ba bha kata. Rekat kibadi na kata kapung kin sliang biang bat kin yai sliang. Rekibadi ya ka kabangangan ai heki kin sliang syu lanu ru. Lada u Jisu udana ka jing im jongi haki mensiem jongi ki jing sliang ka pertei kimla ban le don bohor yangi. Ki don buon jat ki jing sliang. Ka wei ka de ke jing sliang ka baka pertei ka pen sliang yangi. Nado dang step hado ndamien. Ni persyang ban penja ya kena kejing sliang. Kejing sliang bangin bit ngin biang hakiliang baro. Kejing sliang bamangi ni ki kun jongi. Kinyo ki kam ki jam ki babha. Kejing sliang ya kejing suk. Kejing sliang ya kejing kot jingkia. Kejing sliang ya ki long yang bakin long ki babet. Ki babet bat barenti. Ki ba syong suk syong san. Utrai Jisu ong. Baki badi ya kini ki kapertei. Kin sliang pan. Kalong ru yangi. Kijing sliang jongi ki bam jula penhun ngiyo ka wei ngi kwa sipo ngi kwa sispa bat kum ta ter kijing sliang jongi nak ka pertei
kinang jor kham tam mangi ki long kemi ngi khuslai bat ngi sliang ke jing bha ki khun ki tim ngi kwa ban ai ke ba bhatam ye ki jing sliang jok ka perthei ki long ki bamla ban pankun ki bamla ban penja jing thangrang kani ka perthei ke bangi im kamla ban penja ye ki jing sliang bat jing thang jong ka jing im haba u Abraham ula be no ya ka hakar bat yo Ishmael ka balong ka tengah clear jong u lembat u khun jong u na kata kamrau ka ba syakri ya ka Sarah ni pulih ka kitab Genesis arpuwei lenong khot ka bakhat sao bau Abraham ula ban ayaki siling khot ukpu bat si plus ni ka ni ngila ban ong si bitor ka hakan ka juk jongi menta ba ula pa no yaki bat kila ya sakari klau ber sheba kumba ka hakar ka yo si plus ni si bitor ka mangiru ka pertei kala ban ayangi tang si plus ni si bitor ka bangin ya ka ne ka risyap ne ka riklau kumba ka hakar ka ya kata ka jong ka si plus sini tang si pang kalalun ka don kam ya ka maka bat ukun jong ka kilas liang bat terkong hang tahri klau bat risyap bersheba dan mano ban yala ban yarap yaki hang tahri klau te pi tharai kilale kumno makini ki por mano bala ban yarap yaka hang tahri klau te pi tharai kan le kumno kala yam bat dwai khmat ublei namar kala ngautu balada ublei yarap yaka maka bat ukun jongka kin sayam kumta kala yam bat dwai ke jing yarap ublei ba ublei ula yo ngau ke jing uat bat jing len nyar jongka ula pa yala u angel ba ula penpet yaka khmat jongka bat kala yo yaka wei ke pukri ba mi po leo bat kala lej ban pendap yala ka plasni bat kala ai ha uta ukun ba undi bat ublei ula long rengkat bat ki ka ketien ublei ka yatu yangi ka po leo ko ba ublei u ai hangi ka long ka bamju rengat ka ka perthei ki rengat naka por saka por ki ba ba tiang jongi kinam la ban don sa bat ngi wat u lok ne ka lok ha ka jing perthei ki bangi ki la ban klat ni no yangi ki kuon ki ti jongi nda ki la piar ya la ki thap niang ki ya la kalenti bat ki la ban klat lenti no nangi ka jing kot ka jing kia kala ban du no nangi kaspa ka po ko bangi don kala ban rengat no nangi kalong ka bangim la ban syania kanam ka burom ka kerdan bat baro kabangi ken kordor bat nginyo kor kin rengat no nangi baro kita kipung ki bangi ki ba pensengan pentengen yangi kila ban rengat no naka jing im jungi henry tang uji su ubalong ko po lio ke jing im ka bamju du no ne ter khongshu la da u kris udan hapo jungi ka jing suk ke jong u ka basya ba palat ke jing ngau tho brio ka bandom rengat ne ter khongshu kan ri jai ya ka mensim jungi bangila ban ong ngala hun ka mensim bat utrai kasam ka basispa khat prad khot ka basaw ko ong kita ki basyap tieng ya utrai tokin ong menta baka jing isnei jong u kan ne junom usim debit ru haba usngau tu ya ka jing pentengen ke jong ublei yu batang ka jing isnei ublei ka ai bor bat pentengen yu ki jong ka perthei ki long tang sipor re ka jing suk ka ba utrai u ai kan ne si junom kumta hakasam ka ba prapu nyau dkhat nyau ko kita ki barwai ba ki ba syat ru kin ong ki pukri ompot leo jonga baro ki hami ha oi baro ki bangalak kedo bat ki wei ki bamla ban kedo ru ki long ki ba ka perthei ka ayangi kilong ki bat don kam ka jing im jongi ki bang ngimla ban laj naki re kini ki ai jing hon yangi tang sipor bat khendiat kumbalong kata kapung hashikar ka ba utrai ji su long baladi makananga ya kata ngin sa sliang biang unong ruai shaman siam ka jing ruai ka ba nambar lais pa an rupu pra ong ki ka perthei ngaladi jing sliang kimla pendu ki wei kilat ngala persyang kim yarap ru tang uji su balak penhun ya kamen siam jonga jing jing im jing keren bakra jing kemen bakra jisu me ayanga to ai bakani ka kubor ka balak keren pedeng ke jing klot
kan keren ningkong yang akabayang hang ni kan keren ro yang ilang baro kibas ngap bar yo iya kenika kubo leng baka YouTube jong kabalang mauro bangila ban bu yo jisu hakmat ki e baro bat ngin syamba u jisu kam kraw ban ki e baro kibaka pertei kala ban ai bat ba u jisu ulawan ban pelat yangi na ka jingshir kai ka dujok ding ba ula kular yangi ya ka beneng ka jingsup bang jukun ba ka jinglong kristan jongi kalong ban yo u jisu bat ya ka jing im bam jukun to blei un kurku yangi nam ta ka burom blei amen to tongini pendem ka jing tuai kuk pa jongi ubah beneng ni aingu yami ba meladon rengkat bat ni hakani ka por ka jing syakri jongi yami ni sngau ya ka jing don rengkat ka jongmi ba melapen la yangi ban pendep ya baro ki program tu nang ya lam yangi na ka por sa ka por nang thung ka jing long ruble po ka do nu jongi trai ni long tang ki kente ki bia kan do si bun ki jing trai nrei habangi syani ami me pen la be yangi ki baro don rengkat bat la ka balang trai lengba kinong yalam ka balang i pastor ki temen basan ki khot komiti balang bat ki pai ringwet baro bangi aingu yami ko trai bangi sngau basa tang kat tu kan epor kin plieno ya ka jengya sing ni duai bo men sim ku jome undan rengkat bat la ka balang balengba kini ki jengya sing kin thau thamai lut ko trai kin pen kelet lut ko trai ki jing jo ka jing im baro bat ngin yo pat ban yaro yami bat kum ju ru ngin syani ami sim yang ikum bangilong maap kilat kirengkang kipalat jongi nabai kini ni pana ka kerteng utrai ba unang pen im jongi Yesus Kristus amen. Kublai Shibun Kong, Mrs. S. Nyota, ya ka kubor ka baplasam hapdeng jongi, makadalong ka jingker ku yangi, kiba sengap, kiba pet, kiba kami, ya kani ka YouTube channel, kaba ay mensiam yangi, ba unu, ubandi, ya ka kaba utray un ay, unyo ya ka jingim, kaba bam jukun, ublay unlong ringkat bat pi, lembat ka ying jong pihi baro ka way tu ublay unang yai kerku nila poi siya ka benta ya ka ban penwai no ya ka jing syakri ka jongi ya ka ni ka por da ka bangin ya so ya ka jing ruai ka ba lai spa an riu pupra hadien ka ni ka jing ruai nga kerpat ya itemen basan PS Kanayor ibalong Vice Chairman Jong Kabalang bayan ay ka jingker ku penwai. Ku try Jisu tang hamihi nga syam jingsuk jingkemen syarum syaneng ngawat laslem tang hami ngalasem. Tang u Jisu bala penhun ya ka mensiam jonga jing im jingkemen bakraw Jisu me ai hanga ka jingruai ka balai spa nriu pupra. Ku try Jisu tang hami nga shem jing suk jing kme
Jing suk jing jatanya lawat yami bun sin ngaklet pen ban jing ijong mi atrai yang kam xem lên đen tang u Giêsu ba la pen hồn ya ca men sim jong nga jing im jing men ba kra Giêsu me ai hanga ki ka per thei nga la di jing slang kim la bên đô kỳ quay kỳ lạt ngà la bờ sang kim ya rap ai ru tang u Giêsu ba la bên hồn ya ca men sim jong nga jing im jing men ba kra Giêsu me ai hanga nga ju bang jing ngau ha per thai nga ken ta ya mi trai ha do jing ai ba jong mi ya nga ben long thêm mai tang u Giêsu ba la bên hồn ya ca men sim jong nga jing im jing men ba kra Giêsu me ai hanga Dong ini penuai. Pada kebawai no jong kena kijing syakri kijing mane kijing iyame au blay. Ya ingu namuntai ki ike baharo pinglayo aban pendap kum kijing sangen thai jong kebalang. Aingu kham tam ya kubo na ktien ke baim ke jome. Ya ke syakri ke jome lapan semua pedang jong ya kena kopor. Kerku tribe e ya kena kubor ai bakan long. Kabor bakajing kersan ya kijing jongi. Wei pi wei kham tam iki khon kan thai jong kebalang. Orang kat berkilang bagi sengi kepor, hak jangan syakri ke jongki, ya kerteng ke baim ke jong meh. Pelaj yang hidup nak kena kepor, orang kat bagi jeng kerku ke bakan saya ke jong meh. Dak ba air bagi jeng ai ke jong Yesus Kristus botrai, ke jeng ej ba ke ba pela ke ba mayan ke jong belai kupa ke ba bom jukon, lam bagi jeng selok ke jong besaj bor ke jong mensem bakoi. Kini ke jeng kerku jong kilai ngot hawai belai baim ba bersisa. Kin syang orang kat bagi jeng sangan thai jong ke balang. Orang kadu bagi jesa ngantai ki badan hagne ka ri ki jongi bakalang setla ka perthai naru menta sudu ki bom cukut ro amen.